Lada ka su pyndep me hapoh shi bnai to ngan shu ai lad. Te wa lada ka su pyndep re hapoh shi bnai ka la kha sut ho nga la ong lypa. Bad ïa ka mobile ong ka palei ruh nga pat lah re ban ai mynta. Namar lada ka su shuwa ïa kane ka fine nga sa ai ka mobile. Namar ka mobile ong ka palei ka en ha nga ne mynta. Ïa kata te ka shong ha ka mon jong phi. Te nga ngeit baroh ngi la ïohsngew ïa ka rai ba khadduh jong u Jobloi. Bad ngi ai khublei ruh ïa u Jobloi ba u la don ka mynsiem ban pyrkhat lem na bynta ki paradoh parasnam. Te ha kane ka por ngin pynwai noh ïa kane ka jingïakren. Khublei shibun. Te haba ngi la ïasuk ïasaiñ te khamtam i Palei bad i Jabloi ba in wan shakhmat ba kin ïa khublei kti kan. Mo. To wan ne khmat. Khublei. Ta, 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 ta. Khublei.